Ban kenmau kerpang ya ka lengku singyap jong klawat keri kasi u tirot sing siem upa kajat benriu ke borom hadu gini singi giba mentah kinong ilam jong seng kasi Students Union na berwa unit ha ka jing pentip ke balapha alang ba kinong ilam jong seng negative unit lengba samla arkar pran nomri presiden baru samla e lornging upari secretary kila pentip ba ka sengkan penlong ya ka jingya marathon kaba 10 kilometer ha ka khat nyau tarik unaitung arjar arpsau ya ka baon sedang ya ka jing penya marathon na ka senong yarong bat penkut ha ka senong berwa ha ka bala buru ya ka kusnam da ka song pisa ka san hajar tengka rengkat ka sernot ya ki bawan nengkong la hajar tengka ka song pisa na ka benta ki bawan bar bat hajar tengka ka song pisa na ka benta ki bawan balai ya gani ki jing penya marathon ki no ilam jong seng ki labu bai thik tang na ka benta ki senrang ya ka jing penrum kerteng on penlong ha ka tehi ka stem kata ka khat nyau tarik unaitung arjar arpsau ha ka senong yarong nadu ka por 100 baje man step but on sedang ya ka jing penya marathon ha ka por phra baje man step shushu na ka banta ki jing tip ki ba khampnia ki ba ko abani sim banta ki laban phone ha ki number nyau not phrasan nyau san nyau iwe phrasau lane nyau not phrasan iwe la iwe phra nyau